Te ha kane ka por, shuwa ïa kaban ngan pule na ka ktien ka jong U Blei ha ka jingïadei bad ka khubor kaba nga la pynkhreh, nga shu ai mynsiem na ka bynta jong ki katto katne ki briew ki jong U Blei kiba wan poi khnang ha kane ka jaka, kiba wan ryngkat bad ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingsngewsih, ki jingkhuslai, kiba ban khia ïa ka jingim ka jong phi. Nga ngeit skhem kumba la pule da uba pynïaid ïa ka jingseng, ba ka jingsneng, ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei kan ai ïa ngi ka jingim, bad nga ngeit ruh kan ai ïa phi ïa ka jingkmen. Bad nga don ka jingngeit kaba 100% ba U Trai mynta ka sngi un pynkup ïa phi da ka jingkmen ka jong u. Ngan ong biang sa shisien, nga don ka jingngeit kaba 100% ba U Trai un pynkup ïa phi da ka jingkmen ka jong u. Ngin ym lah ban ïaid leit ïa ka jingsngewsih, tang ba ngi tip tang ïa kane kawei, ba U Blei u lah ban pynkylla ïa ka jingsngewsih sha ka jingkmen. Amen. Na kata daw ngan pule ha kane ka por na ka kitab Salm, na ka kitab Salm kaba 30, ka dkhot kaba 11, ka Baibl ka ong kumne: Me la pynkylla jingshad ïa ka jingsngewsih jong nga, bad me la loit ïa ka jaiñkhain jong nga, bad me la pynphong ïa nga da ka jingkmen. Kane ka dei ka ktien na ka bynta jong phi. Ai ïa ka jingmut jingpyrkhat ka dohnud jong phi baroh beit sha U Blei. Concentrate ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Phin shem ba ynda haba la dep kren ïa kane ka ktien ka jong U Trai, phin lap ïa lade ba U Trai u la pynkylla jingshad ïa kata ka jingsngewsih jong phi, bad un loit noh baroh ki jingkhuslai, kiba pynlyngnga, ki jaiñkhain baroh U Blei un pynloit noh, bad un pynphong ïa phi da ka jingkmen ka jong u. Nga ngeit skhem U Trai un leh kaba phylla. Ka jingkmen jong U Trai ka dei ka dawai kaba khraw ïa ka jingim jong nga jong phi. Nga don ka khubor ïa kaba ngan kren hapdeng jong phi, kane ka khubor ïa kaba nga la kren ha kawei na ki jingseng jong ki khun samla jong ka balang, kiba la khot ïa nga ha kine ki sngi dang ha kane ka taïew. Bad nga la ïoh ban kren ïa kane ka khubor, ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki, bad nga la buh jingmut ruh ban kren hapdeng ka jingïaseng ïa kane kajuh ka khubor. Tang ba hangne namar ba ka dei ka Bible study, ngan kham ngiat sha kaba kham jylliew. Bad nga ngeit skhem phi la long ready. Te kane ka por ngan nyngkong ngan pule na kane ka shithi sha ki Hebru. Bad lada phin pule, la mention hangne ïa ki riewkhraw ki jong U Blei kiba dap da ka jingngeit. La record ïa ki hangne naduh ka Old Testament. La record ïa ki hangne ba da ka jingngeit jong ki, ki im ka jingim kaba dap da ka jingngeit ïa U Trai U Blei, bad ki ïoh mad shibun ka jingkyrkhu. Bad la include ïa ki ha kane ka record sha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Bad hangne ngin lap ïa uwei u briew ba la thoh ha kane ka Baibl, ngam lah ban kren lut baroh. Hynrei ngan kren tang ïa kane ka bynta jong ka dkhot kaba 5, ïa kaba ka Baibl ka ong kumne: Da ka jingngeit la pynkynriah noh ïa u Enok, ba un ym ïohi ïa ka jingïap, bad um shym la shem ïa u, naba U Blei u la lah pynkynriah ïa u, namar mynshuwa kata ka jingpynkynriah ïa u la phla ïa u ba u la pynsngewbha ïa U Blei. La phla shaphang jong u ba u im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Kumta U Blei u la rong noh ïa u, um shym la shem, um shym la ïakynduh ïa ka jingïap, la rong noh ïa u, bad u ïoh ïa ka jingrong noh, namar balei? Ba ka Baibl ka kren shai ka ong ba u im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ngin ïa pule ha kane ka por na kane ka Baibl, 2 Thessaloni, 2 Thessaloni. Okay, to ngin pule na ki 2 Korinth, 2 Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 9 bad 10. 2 Ka shithi kaba ar u Apostol Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 9 bad 10. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Naba kumta ruh ngi ïaleh tyngeh noh ban long kiba pynsngewbha eh ïa u. La ngi ïashong sah lane la ngi ïaleit noh. Namar ka dei ban pynïeng ïa ngi baroh ha khmat ka jingbishar U Khrist, ba uwei pa uwei un ïoh pdiang ha lade ïa kita kiei kiei ruh ba la leh ha ka met jong u, katba kum kita kiba u la leh la kaba bha ne kaba sniew. Naba kumta ngi ïaleh tyngeh noh ban long kiba pynsngewbha ïa u. Nga buh kyrteng ïa kane ka khubor kaba ngan kren hapdeng jong phi. Nga buh kyrteng ïa ka, to ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. To ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Ong bad nga da ka sur kaba jam, ong ngin ïaleh tyngeh. Sa shisien da ka sur kaba jam baroh lang, ong ngin ïaleh tyngeh. Ka dei ka jingkyntu ka jong ka ktien ka jong U Trai ïa ka jingim jong nga jong phi, ba ngin ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa une U Blei jong ngi. Nga ngeit baroh ngi kwah hi ban pynsngewbha ïa U Trai. Namar ha kaban pynsngewbha ïa U Trai don ka nong kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Ngin ym ïoh ïa ka jingkyrkhu lada ngim nang ban pynsngewbha ïa U Papa jong ngi uba ha bneng. Kum ki khun, U Blei u la jied ïa ngi. Naduh ba ngi aiti la ka jong ka jingim jong ngi sha U Trai, u la ai ïa ngi naduh kaba ngi pdiang ïa U Jisu Khrist, u la ai ha ngi ïa ka bor ba ngin long ki khun ki jong u, katkum na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong 1, ka dkhot kaba 12. Bad kum ki khun ki jong U Trai, U Blei u kwah ïa ngi, u expect na ngi ba ngin im ka jingim man la ka sngi, ka jingim kaba pynsngewbha ïa une U Blei. Lada ngi pynsngewbha ïa U Trai, u ai ka jingkwah ka dohnud. Ko ki khun ki jong U Trai, kane ka por katno ngut na pdeng jong phi, phi thrang na ka bynta ka burom ka jong U Trai? Kaei ka jingthrang ka jong phi, kaei ka jingkwah ka jong phi hadien ba U Blei u la kyrkhu ïa phi? U Trai un sa pynïoh, tang shu pynsngewbha ïa u. Bad ban pynsngewbha ïa u, yn nai leh pynsngewbha ïa u tang malu mala. Da ïaleh tyngeh. Da ïaleh tyngeh. To ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Na ka daw nga kwah ïa phi ba phin ïaleh tyngeh katba lah ban pynsngewbha ïa une U Blei. Ha ka kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 26, ka ktien ka jong U Blei ka ong, uta u briew uba pynsngewbha ïa U Blei u ai ïa ka jingtip, u ai ïa ka jingstad, u ai ïa ka jingtip, bad u ai ïa ka jingkmen. U ai ïa ka jingstad, u ai ïa ka jingtip, bad u ai ïa ka jingkmen. Ngan ong ïa phi, ha kaban pynsngewbha ïa U Blei, ngi donkam te ban ïoh ïa ka jingstad. Ngi donkam ban ïoh ïa ka jingtip kumno ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad ban pynsngewbha ïa U Blei ruh, ngi donkam ban ïoh ïa ka jingkmen. Phin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei da ka jingsngewsih. Na kata daw na ba sdang nga ong, kiba sngewsih yn pynkup ïa phi da ka jingkmen U Trai. Namar ba ka Baibl ka ong, wat khuslai ïa phi, wat sngewsih ïa phi. Namar kam lah ïa ka ban ïarap ïa ngi. Kan ktah ïa ka jinglong mynsiem jong ngi. Na kata daw ngan pyni ïa phi kane ka por ba ka Baibl ka ong, kita kiba pynsngewbha ïa U Blei, ai ba ka jingim jong phi, katba phi dang shong ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai, da shahshkor naduh ka dohnud ha kata ka rukom kaba U Blei u shym sngewbha ïa phi, nai pyllait jingmut sha ka jingeh kaba phi ïakynduh. Ba phin shem ïa ka jingstad, ba phin shem ïa ka jingtip, ba phin ïoh ruh ïa ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. Oh, haleluya. Ka long kaei kaei kaba khraw kaba U Blei kwah ban kyrkhu na ka bynta jong nga bad jong phi kiba im ban pynsngewbha ïa U Trai. Kin ym duh jingmyntoi ha ka jingshakri Blei ka jong ki. Hynrei lada ngi pynsngewbha ïa lade, bad lada ngi jied ban pynsngewbha ïa ki briew, kata keiñ kaba duh jingmyntoi. Hynrei lada pynsngewbha ïa U Blei, ka don ka jingkyrkhu kaba khraw haduh katta katta. Nga ïa lade nga donkam palat ïa ka jingstad, nga donkam palat ïa ka jingtip ban hikai na ka bynta jong phi, nga donkam palat ban ïoh ïa ka jingkmen. Namar ka jingkmen ka jong U Trai ka long ka bor katkum na ka kitab Nehemia ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 8. Na kata daw ki khun ki jong U Trai kane ka por, katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ban nang ïoh shuh shuh ïa ka bor ban shakri bad ban pyndon burom ïa U Blei? Pyn pynsngewbha ïa u. Bad haba pynsngewbha ïa u, ïaleh tyngeh. Ngim long, haba ong ïaleh tyngeh, kaba mut phi hap ban practice. Ki players football, lada ki kwah ban mih first 11, namar ha ka ground ha ka football, barabor hi 11 ngut ki mih. Bad ki player football, la phin kylli ki baroh ki player football, kim sngewtynnat eh ban shong substitute. Ka mind jong ki, ka thong jong ki ka long, lada u coach u pynmih ïa nga first 11 te, sngewbang, un da jin la kmen bha. Kata ka dei ka jingkwah jong u, lada pynshong substitute, u kan kam don hi tai jingsngewsih khyndiat. Amen. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ban ïoh ban mih first 11 ha ka hima ka jong U Blei, kaei kaba phi dei ban leh, ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Oh, bun ki briew kiba kwah ban mih first 11 khlem practice. Ngan ong ïa phi, ha ka hima jong U Blei ruh, bun kiba kwah ban mih first 11. Hynrei khlem practice. Khlem ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka long ka jinglehrain. Phin duh lyer. Phin duh lyer. Ban duwai namar, ban ïalam namar, ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei, phin duh lyer. Na kata ka daw, ïaleh tyngeh, practice bha, kumno ban pynsngewbha ïa U Blei. U Joseph, ha ka jingïaid lynti ka jong u, ngan ai nuksa ïa phi, u dei u briew uba jied ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad ka Baibl ka kren ka ong ïa kine ki ktien, ba u long uba bhabriew. Bad ka jingbhabriew ka jong u ka attract na bynta kane ka tnga ka jong Potiphar. Bad haba ka tnga jong u Potiphar ka ïohi ïa u, ka fell in love. Ka ïeit ïa u te. Ka ïeit ïa u. Na kata daw, une u Joseph, namar ba u jied ban pynsngewbha ïa U Blei, um kwah ban pyntngit ha ka jingpynshoi. Haba ka jingpynshoi ka wan, kam dei kaba suk, namar ka don ha ka bor. Kam dei kaba suk namar lada u kyntait ruh, kan jia kaei kaei kaba sniew ïa u. Ha ka jingshisha u la ïoh ïa ka jingkyrkhu, la shem sngewbha da une u syiem, namar ba ka Baibl ka ong ba une u syiem u la ïohi ïa u Joseph ba U Blei u don ryngkat bad u. Na kata daw u syiem u shem sngewbha, u Joseph u shem sngewbha ha khmat jong u syiem. Ba ha kum kata ka por, ha kum kata ka por, kaei kaba jia, ka wan ka jingpynshoi. Ki khun ki jong U Trai ha ka jingïaid lynti jong ngi ruh ka long kumta. Katba phi dang shem sngewbha ha khmat jong U Blei, kata ka jingpynshoi ki dang bun. Hynrei ïaleh tyngeh ïa ka bynta, na ka bynta ban pynsngewbha ïa U Blei. Ym dei ban pynsngewbha ïa ka doh. Ym dei ban pynsngewbha ïa ka doh, hynrei ban pynsngewbha ïa U Blei. Kam pher lada wan ka jingduhnong ha kato ka por, kam pher lada hiar ka kyrdan ha kato ka por, kam pher lada shah set sha kyndong, hynrei U Blei un plie ka lad ka lynti na ka bynta ka jingpynkyntiew. Oh, bun ki briew na ka bynta ka nong. Ki kynriah noh na kaba ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Ngan ong ïa phi kane ka por, em, ma nga bad ma phi ngin ym leh kumta. Shadrak, Meshak, Abednego ki jied ban pynsngewbha ïa U Blei. Kam pher lada hem ka lawar ding kano kano ruh, hynrei ki jied ban pynsngewbha ïa U Blei. La thep ïa ki shapoh ka lawar ding, hynrei khlem ing tang iwei shñiuh, namar u briew ba saw uba long U Jisu Khrist u ïaid bad ki. Ngan ong phi ïa ki briew kiba jied ban pynsngewbha ïa U Blei, U Blei un ïaid bad ki hapdeng jong ka jingeh. Balei phin khuslai? U Blei un ïaid bad phi, u ïaid kai bad phi hapdeng jong ka jingeh. Phi lada phi kynduh ïa ka jingeh, nai da shim khia, shu ïaid kai. Ïaid kai, ïaid pyngngad. Amen. Namar phi tip ba U Blei u don ryngkat bad phi. Praise the Lord. Ïaleh tyngeh na ka bynta ban pynsngewbha ïa U Blei. Phin ïohi wat ki syiem ruh ki hap ban change ïa ka law jong ki, ïa ka aiñ jong ki, ïa ka hukum ka jong ki. Pleng U Blei jong Shadrak, Meshak, U Blei jong Shadrak, Meshak, Abednego, u dei U Blei uba ki shaniah, u dei U Blei uba shisha. La pynkylla ïa ka aiñ baroh ha ka ri ka jaitbynriew bad ki ïa mane ïa une U Blei uba im. Haleluya. Ka jingnang jong phi ban shaniah ha U Trai, ka jingnang jong phi ban pynsngewbha ïa U Blei, ngan ong ïa phi, kan long ka khubor kaba khraw. Phi, ha lada ki hynmen ki para ki jong phi, kiba ha ïing ha sem jong phi, phi ïohi ki don hapdeng jong ka jingleh jong ka jinglong mynsiem, ym poi shaei shaei, hynrei da ka lifestyle jong phi ha kawei ka sngi, hapdeng jong ka jingeh, hapdeng jong ka jingïaleh, haba U Blei u pynïeng ïa phi, yn pynkylla, kin lyngngoh. Amen. Kin lyngngoh ïa ka burom ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ong bad nga, ong amen. Namar ba phi don, U Trai un pynlait shiliang wat ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, sngewtynnat ïa kane ka Baibl, lada ngin pule shaphang jong u Nehemiah ruh, u Nehemiah u jied ban pynsngewbha ïa U Blei. Don shibun ki jingpynshoi, Sanballat ki Tobia ki wan ban pynshoi na ka bynta ban tei ka kynroh Jerusalem ba la twa. Hynrei u khlem pynsangeh ka kam. U khlem sangeh ka kam. Ka long kajuh re na bynta jong nga jong phi. Lada wan ki jingpynshoi katno katno ruh, jied ban pynsngewbha ïa U Blei, leh ïa la ka jong ka kam. Haba phi tip ba phi leh na ka bynta ban pynsngewbha ïa U Blei, nai sangeh, nai give up, ïaid shaphrang. U Trai un don ryngkat bad phi. Amen. Bad kaba sngewtynnat ha kane ka por, kum ki khun ki jong U Trai, nga ainguh ïa U Blei ba ha ka Baibl lada phin pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 9. Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 9. Ka ktien ka Blei ka ong kumne. Nga ngeit phin bat bha ïa kane, namar ka dei ka ktien kaba donkam ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka jingim ka jong phi. To. Na ka lynnong kaba katno, ka 8 ka dkhot kaba katno, ngin pule ha ka dkhot kaba 29. Ka lynnong ba 8 ka dkhot kaba 29. Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne. Okay. 8:29, to. Te uta uba la phah ïa nga, ka ktien kaba U Jisu u kren. U ong, te uta uba la phah ïa nga u long lem bad nga. Jisu u ong ïa kine ki ktien. Uta uba la phah ïa nga, kumba mut U Kpa uba la phah ïa u, u ong u long lem bad nga. Bad u ong ïa kine ki ktien, sngap bha. Uta U Kpa um shym la ïeh noh ïa nga marwei. Um shym la ïeh marwei ïa nga. Ong amen. Oh. Ngam ïohsngew ba phi kmen. Uta U Kpa um shym la ïeh marwei ïa nga. Nga ngeit kane ka dei dieng na bynta jong ngi ruh bad na bynta ka jingshakri baroh kawei. Bad U Jisu u ong ïa kine ki ktien, u ong naba phi, u ong ïa kine ki ar tylli ki bynta, u ong uba la phah ïa nga u don ryngkat bad nga. Kaba mut nga kit ïa ka presence ka jong u, nga don ha ka presence ka jong u. Bad U Jisu u ong, uta uba la phah ïa nga un ym ïeh ïa nga marwei. Ar tylli kine ki dong ba donkam haduh katta katta. Kumno u ïoh? Kumno u ïoh ïa kine ki ar tylli? Nga ngeit ngi donkam te ban ïoh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ba U Blei un don ryngkat bad ngi ha ki por baroh. Un ym ïeh noh noh ïa ngi ha ka jingeh, ha ka jingïaleh, ha ka jingkmen, ha kiei kiei baroh, un ym ïeh noh noh ïa ngi. Bad U Jisu u ong kine ki ktien, naba. Phi, u ong naba ha la ka sngi nga leh ïa kiei kiei ruh kiba pynsngewbha ïa u. Amen. Naba ha la ka sngi nga leh ïa kiei kiei kiba pynsngewbha ïa u. To. Haba ong ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei, ym dei tang ha ka sngi Sunday. Haba ong ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei, ym dei tang ha ka sngi ba ngi long Bible study. Amen. Ym dei. Hynrei ha la ka sngi. Naba ong U Jisu, u ong U Jisu ïa kine ki ktien, naba ha la ka sngi nga la leh ïa kiei kiei kiba pynsngewbha ïa U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ngi hap ban check. La ngi pynsngewbha ne em ïa U Blei ha la ka sngi? Lada phi kwah ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, lada phi kwah ba U Blei un don ryngkat bad phi ha ki por baroh, un ym ïeh noh noh ïa phi. Lada phi kwah ïa kine ki benefit lane ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi, lada phi kwah ha la ka sngi, to ngin ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Bun ki briew ki Khristan ha kine ki sngi kim leh kumne. Tang ha ki sngi kyrpang. Tang ha ki sngi kyrpang, nga ngeit phi sngewthuh. Ha ka jingseng kyrpang, ïaleh tyngeh ban wad ïa ki riam ki bait. Nangta ïaleh tyngeh ban biang, ban leit jingseng man shi taïew shi taïew. Hynrei ynda dep ki sngi kyrpang, jah noh jlang. Oh, biang bha kata ka sentence. Ynda dep ki sngi kyrpang, jah noh jlang. Ngam kwah ïa phi phin leh kumta. Namar ha la ka sngi ngin ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada phim ïaleh tyngeh, kaba mut tang tang ha ki sngi kyrpang phi pynsngewbha ïa U Blei, bad man la ka sngi te kaba bun hi te pynsngewbha ïa ka doh shu shong ha ïing. Blei um kwah ïa kata. Man la ka sngi, ha la ka sngi. Ong bad nga, ong ha la ka sngi. To, nga dang poi tang ka definition, ngam tip ngan lah ban pynkut ne em ïa kane ka khubor, tang ba ïa shah bad nga. Okay, ngan kham pynstet mo, ngan kham pynstet. Okay, to, bat bha ïa kato ka ktien, da underline bha, namar U Jisu u ong, ha la ka sngi nga la leh ïa kiei kiei ïa kaban pynsngewbha ïa u. Underline bha ïa kato ka ktien, khnang kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. To. Sngap bha, khlem jied U Blei ïa ngi ban pynsngewbha briew. Hynrei la jied U Blei ïa ngi ban pynsngewbha ïa U Blei. Wat ha ka kam jong ka jingïalap ruh, ngi hap ban check bha, ym dei ban pynsngewbha ïa ki briew, hynrei ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka khubor kaba ngi pynkhreh, ka jingïasyllok kaba ngi pynkhreh, ka jingïaai mynsiem, kano kano ka jingïasneng, ka jingkyntu, baroh kine phi hap bha ïa kaban check, kan long beit kaba ngi ïaleh tyngeh ban pynkhreh, ïaleh tyngeh ban pynkhreh na ka bynta ban pynsngewbha ïa U Blei. Sngap ïa kane ka jingthoh ha kane ka Baibl, lada phin pule na ka Nyngkong Thessaloni 2 lynnong ka dkhot kaba 4. Nyngkong Thessaloni 2 lynnong ka dkhot kaba 4. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, sngap bha, hynrei kumba U Blei u la ibit ban aiti noh ha ngi ïa kata ka gospel, kumta ngi ïalap keiñ, ym kum kiba pynsngewbha ïa ki briew, hynrei ïa U Blei uban tynjuh ïit ïa ki dohnud jong ngi. U apostol Paul u ong, ka jingïalap jong ngi ïa ka gospel kaba U Blei u la ai ha ngi, ka long kaba ngi ïalap ym ban pynsngewbha ïa ki briew. Ym ban pynsngewbha ïa ki briew. Oh. Peit sha nga, peit sha nga, peit sha nga, peit sha nga, peit sha nga. Ym ban pynsngewbha ïa ki briew. Pynbud nadien jong nga, ym ban pynsngewbha ïa ki briew. Phi, ka jingïalap ba U Jisu, ba U Blei u ai ïa kane ka gospel ha ngi, ban ïalap keiñ tang ba ym ban pynsngewbha ïa ki briew. Ngi hap bha ban bat ïa kata. Na kata daw hangne nga phi ïohi ba ngi hikai ïa ka jinghikai, nga khlem jied ban pynsngewbha ïa ki briew. Don ka khubor kaba nga sngewthuh nga pynkhreh, lada ngan kren kato kan ong beit katba u thew ïa nga. Tang ba nga khlem jied, nga khlem avoid ïa ka khubor, nga jied beit ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar ba U Blei u ai ha nga ïa ka gospel ban hikai ha phi, bad ym ban pynsngewbha ïa ki briew. Hynrei ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka khubor kaba pynsngewbha ïa U Blei ka kham tied ïa ka dohnud. Ka kham ktah ïa ka dohnud. Namar ka khubor kaba U Blei, kaba pynsngewbha ïa U Blei, ka thaw thymmai ïa ka jingim. Ka ai jingmyntoi, ka pyngrow ïa ngi, ka pynsan ïa ngi, ka pynrangbah ïa ngi. Bun ki briew ki avoid ïa kane. Bun ki briew ki avoid ïa kane. Kan jia kumno ïa ka jingim jong nga jong phi lada ngi avoid ïa ki khubor kiba pynsngewbha ïa U Blei? Kaba eh. Nga ong phi, ngi ki nongïalap ruh teng teng ka wan ka jingpynshoi. Don kiba khot ïa ngi, teng teng ki ong, ba ka balang jong ngi ka long kumta kumta, uta u long kumta kumta, uta long kumta. Kren mo ïa ka khubor kaba kumta. Ha? Hem phi. Ngam ju leh ïa kata. Nga ong ngan duwai, U Trai un ai ka khubor, bad kaei kaba U Blei u ai, ïa kata ngan leh, ïa kata ngan kren. Ym ban pynsngewbha ïa ki briew, hynrei ban pynsngewbha ïa U Blei. Haleluia. Ngan ong ïa phi kane ka por, ki briew kim ïaleh tang eh shuh ban pynsngewbha ïa U Blei wat ha ka khubor. Namar balei, namar balei la jied ban pynsngewbha ïa ki briew te. Namar lada ym pynsngewbha briew, lah ban ktah, ïoh da u program. Ïoh kim peit shuh ïa nga. Ka bha ba ka briew kam peit, tang ba U Blei peit. Tang ba U Blei peit te. Amen. Haba u plie ruh ïa ka jingkhang, ym don ba lah ban khang. Lada u khang mo u, ym don ruh ba lah ban plie. Ïa uta keiñ ngi shakri. Ban pynsngewbha ïa uta keiñ. Na kata ka daw ka jingsyllok jong nga, haba nga ïasyllok ki briew ha ka lyngba jong ka phone ruh. Te nga ong mynne dang u don iwei ba phone, nga ong kata ruh pha bakla. U lok jong pha ruh u bakla, ym dei tang ma pha, u lok jong pha ruh u bakla. Tang kham bakla ma pha. Nga kren beit ïa kaba ka dei, nga pyni na ka Baibl, ka ong mai ba ïa nga. Ym lei lei mai ba ïa nga, nga pdiang. Ai phi ngam ju khroh ïa ki briew. Lada dei ban mai, hap hi ban mai. Namar lada mai ïa phi, ngan ong ïa phi, kan ïalam ïa phi sha ka jingjot. Na kata ka daw ngi donkam ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ki khun ki jong U Blei, wat la ïathut haba nga mai ïa phi. Namar ngam jied ban pynsngewbha ïa phi. Ym lei lei lada phi jah ruh lada phim pdiang. Ngan ong ïa kata. Ym lei lei lada phi jah ruh lada phim pdiang. Namar nga jied ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada phi pdiang pat, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi. Kan long ka jingïada ïa ka jingïaid lynti jong phi. Ka Soitan kan ym ïoh ka khrweit kat u ngeit. Hynrei i sa u khrweit. Amen. Haleluia. Ong ban nga ong ïaroh U Trai. Ong ïa nga kane ka ktien. Ong sa shisien ong ïa nga kane ka ktien. Bin phi chong mai kam te bi ong ïa nga. Ïa nga. Ïa nga. Praise the Lord. Ham peit ïa kiwi. Mong ïa katu, mong ïa nga. Ïa nga, ong ïa nga. Okay, to. Na kata ka daw, nga sngewtynnat ïa u Apostol Paul u ong ïa kine ki ktien, lada phin pule ha ka Galatia ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 10. Galatia kaba nyngkong, ka dkhot kaba 10. Phi ki briew ki khlem leh tang eh shuh ban pynsngewbha ïa U Blei namar kane keiñ ka daw. Tang ïa peit ha kane ka por, katkum na ka Galatia, Galatia ka lynnong kaba katno? Ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba katno? 10. Namar hato mynta nga bhoh ïa ki briew ne ïa U Blei? Nga bhoh ïa ki briew ne ïa U Blei? Are lada nga shakri dei bhoh briew, te da bun briew. Te ym ïoh dei phi tang thaw chong leh. Tom to ne? Lada dei bhoh beiñ. Ani ka Brunei te ïoh ma, ka dei ni sngi na ka dei bun da bhoh nong, bun da pyn oiling de. Ka lam dei ba kit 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 de. Rajak phi ki nong, shi hisap wi shi tyngka, ka 10,000. Lada bhoh te phi, ni sngi de, suk bha te. Tang wa, ha ka dohnud te, ka ktah te. Amen. Na kata ka daw, ong u Apostol Paul, lada nga bhoh, hato mynta nga bhoh ïa ki briew ne ïa U Blei? Lada nga da wad ban pynsngewbha ïa ki briew, lane nga wad ïa ka ban pynsngewbha ïa ki briew? Lada nga dang pynsngewbha ïa ki briew, ngam long u shakri U Khrist. Lada nga dang pynsngewbha ïa ki briew, ngam long u shakri U Khrist. Phi long kiei? Phi long kiei? To jubab. Phi long kiei? Aduh, khmat don. Phi long kiei? Shisien da ka sur wa jam baroh nga kwah ïa phi, naduh ki hep barit haduh ki rangbah to. Wei, ar, lai, phi long kiei? Phi long kiei? Phi long kiei? Phi long ki shakri Khrist. Na kata ka daw, nai leit pynsngewbha ïa ki briew. Okay? To. Okay, to. Ban ïaleh tang eh ban pynsngewbha ïa U Blei, ngi hap ban ïaleh, namar lada phi bakla, lada phi bakla, nang kane ki dkhot Baibl kaba nga la dep pule, Lada ngi jied ban pynsngewbha ïa ka briew kaba mut ngi la pep ban ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Okay. To, ban pynsngewbha ïa U Blei, uwei pa uwei u briew uba jied ban pynsngewbha ïa U Blei u hap ban buh ïa ka thong. Ym buh ïa ka thong. Buh ïa ka thong ka mut kumno? Ka long kumne. Haba ong buh ïa ka thong, te mut phi buh ïa kane ka thong, phi la set. Ha kata ka thong, ka mut la thoh ngan pynsngewbha, ngan ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Kaba mut phi ïaid beit ha kane ka thong. Dei ne em? Hap ban buh ïa ka thong te. Sngew. Bad kane ka thong kan ym mih lada ym don ka jingkwah. Ngan tih sha kaba kham jylliew. Lada ym don ka jingkwah. Kaei ka jingkwah ka jong phi? Ka jingkwah ka jong nga jong phi ka long ban ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Okay. Na kata ka daw hap ban buh ïa ka thong. Te shisien ba u briew u la buh ïa ka thong, nga kwah ïa phi ha kane ka por, phi hap ban concentrate man la ka sngi, ym dei ban kynduh tang shi sngi ruh. Bun ki briew ki buh ïa ka thong, kynmaw tang ha ki sngi sngi ba donkam. Ri. Hynrei man la ka sngi ki leh thong. Tip shaei pat ïa ïaid. Hynrei ma nga bad ma phi, lada phi bud ïa ka system jong U Jisu, U Jisu u ong, naba nga la leh ïa kiei kiei ban, naba ha la ka sngi nga la leh ïa kiei kiei ban pynsngewbha ïa u. Na kata ka daw phi hap ban buh thong. Marsien khie, Trai ïarap ïa nga ba ngan leh tyngeh ban pynsngewbha ïa me. Kano kano ka kam kaba nga leh, ka rukom kren jong nga, jingmut jingpyrkhat jong nga, ka long ban pynsngewbha ïa me. Ngan ïaleh tyngeh, teng teng ym lah ban len, teng teng ki don jingpynshoi kiba pynkulmar kine ki jingmut jingpyrkhat ban pyntngit, hynrei Trai, map ïa nga, nga la bakla. Nga buh beit ka thong ïa ka bynta ban leh tyngeh ban pynsngewbha ïa me. Oh, lada phi leh kumne, len man ka sngi, pynmlien te, shong ha ka jingpynmlien. U briew ba leh ïa kane, every step ka jingïaid lynti jong u, u ïashem ïa ka blessing. Ha kawei pat ka sienjam, lada u buh beit ïa ka thong ha la ka sngi, un shem ïa, phim poi pyrkhat te. Tang hadien katto katne por, phim poi pyrkhat, la change lut ïa ka jingim jong phi. Ngan ai mynsiem phi, don pdeng jong phi, phi la ïaid katno, la katno phew snem phi ïaid, hynrei phi dang sah kajuh. Lane katto katne phi grow, hynrei lada phi kwah ban kloi ban grow, leh ïa kane kein. Leh ïa kane kein. Marsien khie, naba ha la ka sngi nga leh ïa kiei kiei ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad haba nga leh ïa kane, nga leh tyngeh. Lada kum bakla, hap ban pan map. Amen. Hap ban pan map. Na kata ka daw, lada phi buh thong, U Blei un kyrkhu eh ïa ka jingim ka jong phi. Okay. Sngewbha kane por, phi tip uwei na ki briew jong U Blei hangne ka Baibl, uba kyrteng u Saul. La ai u ïa ka ktien, lada phin pule Nyngkong Samuel, na ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 24, phin lap ba, na ka lynnong kaba 15, ka dkhot ba nyngkong ter ter. Bad phin lap ba U Blei u la ai u ka hukum ba u dei ban pynïap lut ïa baroh ki syiem, naduh kiba rit haduh kiba khraw. Kaba mut u hap ban meit lut baroh, naduh ki khunlung ruh, ïa ki nongshun baroh hap ban meit lut ruh, ïa ki mrad ki mreng ruh hap ban pynduh khoit baroh. Bad U Blei u ong ïa u ba um dei ban pynim iwei ruh. Hynrei u ri pynim ïa u Agag u syiem. Ka Baibl ka kren shai ha ka dkhot kaba 24, namar ba u pynshah shkor ïa ka jingong ki briew. Phi, na kata daw phi, ha ka jingshisha haba u mih ban ïaleh thma, phi, haba u mih ban ïaleh thma, u la set ka target ban pynsngewbha ïa U Blei. Ïa kaei kaba U Blei u kren ngan pyndep. Bad ha ka thma ruh u ïaleh tyngeh. Phi, sngewbha, peit ngan pyni phi. U ïaleh tyngeh te ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad u ïoh ka jingjop. Bad ha ka por kaba ïoh jingjop, sngewbha, ha kum kane ka por lei lei, Soitan kan wan ban ïaleh, ban erase ïa kane. Ban pynphai ïa ngi. Teng teng shah ïaroh. Ai, sleba, sleba me ba ni. Sleba me ba ni. Ish, kat katu ka sngi nai da klam nu heh nai de. Eh? Te katu ka thma nai da kan jai ba nai leh nai te deng em. I than ïong Jowai te ngam te mo. Start ha ki bru, ish, to dang la chi khmat ne mo. Te mo. Lok kam ak drama mo. Di bora. Okay, rap sngewthuh ito. Ju, ju, bidang. Ni te daw ba me ba le. Chem song wi le ri, na, na ïa hun na. Ha? Teng teng dang ïa hun ni, ïa la chi yung ni, no. Meli tai. Ujur ini. Te peit ha Facebook, ris katno ngut u like. Katno ngut u de love. Ha? Ai, ju jia ba te. Mylliñ tai te. Ha. Ne te daw, da mylliñ lut waroh, i, ïa te ba nang wan da toh toh, ka em program, dang hei te, re, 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 ïoh pynkhreh. Every day em dei u set ïa ka thong. Hei por wa ïoh phi ka jingjop, em kam ba check. Naba ka Soitan ka erase, erase ko. Nga ong ïa phi, ym pher sa lei ïaroh ka bru le. Tang wa nga te Blai. U bui leh tyngeh o. Na ka bynta u pynsngew bha ïa me. Amen. Naba lada ym check bha. Ïoh ïaroh kane ka doh te. Ïoh ïaroh ka doh. Mylliñ noh u pynsngew bha ïa u. Ki it ïa kane ka doh. Nga te daw hap duk bha ïa check. Okay? Khublei shibun Bah Meba. Ka jingthap kti Bah Meba. Wa best ni. Bah Meba na wa best ni. Mo, naduh pynlait jingsteng le wa best ni. Ton, ton. Ka jingthap kti jingsteng. Hallelujah. Ong ba ngong ïaroh ïa U Trai. Na kata daw ha kane ka por. Ngi hap ban ïaleh tyngeh. Na ka bynta ban pynsngew bha ïa U Blei. To. Ngan ong ïa phi dang ka introduction, eh. Katto poi sha ka point mo. Ta bin phi na ïa shah haduh shi. Katni phra shiteng tam lei lei. Okay, to. Okay. Ong bad nga haduh ka sur bajam. Ong ngan ïaleh tyngeh. Ong ngin ïaleh tyngeh. Ban pynsngew bha ïa U Blei. Bad ban ïaleh tyngeh ban pynsngew bha ïa U Blei. Sngewbha ka point kaba nyngkong ha kane ka por. Phi dei ban ïoh ïa kata ka jingngeit kaba shisha. Ha kaban ïaleh tyngeh ban pynsngew bha ïa U Blei, ngi hap ban ïaleh tyngeh tad haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka jingngeit kaba shisha. Okay. Peit sha nga hangne. Okay. Buh dong ni to. Buh dong ni. Shi mutdur, da tip phi te. Lada em une ha phi, u Blai ki it bha. Neibhah, shi plok u, ïoh power. Example se. Tang lym em une, to ïa plok ïong i. To, ïa mei tu, kynther tu ka rong ngeit. Tang wa nothing. Tang wa da em une. To u Blai leh ong u good. Mar syn plok u Blai than u shah beit. U kwah u i bor i. To ha ka jingim ïong i, i em kam i palat palat ïa ini. Ïa ini mai, wow ïoh ini ong i phi ka point ka nyngkong to. Ha kaban ïaleh tyngeh ban pynsngew bha ïa U Blei, ngi donkam ban ïoh ïa kata ka jingngeit kaba shisha. Ini dei jingngeit ba shisha. Ha. Lada phim pat ïoh ïa ine, ka mut dang shitom hi te ban ïoh ka jubab Blei, ban ïoh jingkyrkhu. Namar ba ka Baibl ka ong shithi sha ki Hebru ka lynnong ba 11 ka dkhot ba 6. Khlem ka jingngeit yn ym lah ban pynsngew bha ïa U Blei. Khlem ka jingngeit yn ym lah ban pynsngew bha ïa U Blei. Na kata daw ka jingngeit ngi donkam. Ngi hap ban ïoh ïa ka, suk eh bun ki bru ki ong. Suk eh ïoh jingngeit. Ngeit eh wan shah ïap U Jisu jrong diengphna te, ngeit wan da dep thoh ïa pyrthei ïa nga ha ka register, balang de me te, i da ngeit ïa te. Ta im ka mo, im tip bru tip Blai ka te dam ka lai seng la. Bun ki kam ki te. Kumno kite? Phi, bun ki ong ngeit, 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 ngeit. Jingngeit bun jait. Hynrei ka jingngeit kaba U Blei kwah u toh kane ka jingngeit kaba shisha. Ne un ïoh ïa ka. Ong ïa phi, hap ïaleh tang eh, ym toh suk ïoh. Ym toh suk ïoh. Bun ki briew ong ki suk ïoh jingngeit, ym toh. Ym toh suk. Lada ïoh phi ha itu i por, ha itu i por lada ngeit phi jingngeit, da ïap eh phi te hoi se. Hynrei ka dang im phi hap thuh phi ïa ini te. Mo. Sa hap thuh phi ïa ini. I jingngeit kaba shisha ong ka jing ong da ka sur u jam, ham ong ka wer wer. Lada ong phi wer wer ham dei sku noh te. Ong ïong he, ong he mo. Ong ka jingngeit kaba shisha. Ade. Te nai dam ti ba kan ngut phi siang ka multiply do tu. Sa shisien to. Ong ka jingngeit kaba shisha. Ym toh ka suk ïoh ini. Ngi hap ban ïaleh tang eh ban ïoh ïa ka jingngeit kaba shisha ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka khubor jong nga ka ong ïaleh tang eh ban pynsngewbha ïa U Blei. Kaba mut phi hap ban ïaleh tang eh. Te kumno ban ïoh kane? Ka Baibl ka ong, shithi sha ki nong Rom, ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 17 ka ong, ka jingngeit ka jia na kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Nangta daw, phi wan hangne wan jingseng, phi hap ban ïaleh tang eh. Ym dei tang mynta ka sngi. Next week ruh hap ïaleh tang eh. La sñiaw kam u tlot leh. Nga to lai o ne ba o leh. U to u ïakhun o haduh u ïoh ïa kata ka jingngeit kaba shisha. Ka jingngeit kaba shisha to dei u minot phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ym to u leh beh kulmar eh phi. Hei wan i thaw iwa hikai ïa nga ïa u ïoh ïa ini. Ïa beh kulmar ïa i thaw, um tip phi ïa i. Wan leh nothing. Sep hai ka por. Sep hai ka por. Hynrei kane ïa beh ka te ïa u ïoh ini, ïa u da chiplok ha U Blei. Ïa u tom ton eh. Ïa u ïoh bor nong. Nangta daw ong ïa phi, ïaleh tang eh. Hap ong ïaleh tang eh ban pynsngewbha ïa U Blei. Khlem ka jingngeit ïa ym lah ban pynsngewbha. Ka u kam mon kata ka jingngeit ka u pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingngeit ka u ïohsngew ïa ka ktien ka jong u. Nangta daw hap duk o ïaleh tang eh. La bun kam, ka duk bun kam leh. Hap duk o ïaleh tang eh. Naba ka khubor ka u ïohsngew to ïaleh tang eh ïa u pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingthap kti wa jam ïa U Blei na bynta kane ka point. Amen. Okay. Hallelujah. To hi u ïoh jinghikai phi? To hi u hikai U Blei? Sngew ïahap hi phi kane ka jinghikai? Sngew to hi phi ka? Okay. Okay, to da Bible study to pher na hikai, ya. To, poi ha ka point ka ar to. Ka point ka ar. To ngin pule ha kane ka por, ngin pule na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12. Tang hangne ngan pynkut, ngan bteng next week. Mo. To. Ka lynnong kaba katno? Shithi sha ki Rom, ka lynnong ba katno? To. Lada phim pat ïarah Baibl, sngewbha ïarah namar ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Mo. To. Shithi sha ki nong Rom, na ka lynnong kaba 12. Okay, ka Baibl jong nga dang thymmai mat da, to, okay, to. Ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong. Namar kata, nga kyrpad ïa phi, ko para bangeit, na kita ki jingisynei ki jong U Blei, ban aiti noh ïa ki met jong phi kum ka jingkñia ba im, ba khuid, bad ba pynsngewbha eh ïa U Blei. Kaba long keiñ ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Aiti noh ïa ka met ka jong phi kum ka jingkñia ba im, kaba khuid, kaba long keiñ ka jingshakri kaba kynja mynsiem, kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. To. Ïaleh tang eh ban pynsngewbha ïa U Blei. Da kaba kumno? Ka point kaba nyngkong, da ha kata ka rukom, ha ka duh ba ngin da ïoh ïa kata ka jingngeit kaba shisha. Ong bad nga amen. To, kaba ar ha kane ka por, da kaba ngi aiti ïa la ka met ka jong ngi kum ka jingkñia ba im ha khmat ka jong U Blei. Da kaba ngi aiti ïa ka met jong ngi kum ka jingkñia ba im ha khmat ka jong U Blei. To. Ong ngan aiti. To, nga ngeit phi la dep thoh. To. Aiti ïa ka met jong phi kum ka jingkñia kaba im. Kane ka met jong ngi, phi kynmaw ne em ba U Jisu u ong ïa ki synran, u ong ïa ki synran ha ka jingduwai jong ki, ha ka jingduwai kaba u ïalam ïa ki. Bad haba u wan ha ki u lap ba ki dang ïohthiah. Bad namar ba ki ïohthiah, u ong ïa kine ki kyntien, u ong, sharai bad duwai ba phin ym hap ha ka jingpynshoi. Bad U Jisu u ong ïa kine ki kyntien, ka mynsiem ka smat hynrei ka tlot, ka doh ka tlot. Hei, ka mynsiem ka smat hynrei ka doh ka tlot. Ka mut ka doh kane ka met jong ngi ka tlot. Phi, haba ong ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei, kane ka doh jong ngi te bunsien ka tlot. Ka mynsiem ka smat. Ka mynsiem ka kwah, hynrei ka tlot ka doh. Na kata ka daw, kaba pynpep ïa ngi ban ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei dei ka, ym dei ka mynsiem hynrei dei ka doh. Na kata ka daw, lada phim aiti ïa la kane ka met jong phi kum ka jingkñia kaba im ha khmat jong U Trai, ka shitom bha te ban pynsngewbha ïa U Blei. Phi hap ban aiti, ka mut kumno ngin leh? Haba ngi rwai ruh, phi dei ban rwai naduh ka dohnud. Aiti la ka met jong phi. Hap ban aiti bha. Haba ngi rwai ngi ïaroh, hap ban aiti bha, khnang lada ngi aiti ïa kane ka met jong ngi kum ka jingkñia kaba im ha khmat ka jong U Trai, phin kan ïap kane ka doh. Bad phin lah ïa ka ban pynsngewbha ïa U Trai ha ka jingmane, phin lah ban mane ïa u ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Kata keiñ ka dei ka jingkñia kaba kynja mynsiem, kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. U Blei kum kata keiñ kaba u kwah. Na kata ka daw, peit bha, duh noh ki briew ha kine ki sngi, la duh noh ki nongmane kiba mane ha kaba shisha. Namar balei? Bym nang ban aiti ïa kane ka met kum ka jingkñia kaba im ha khmat ka jong U Trai. Ka jingmlien ka sdang ym dei hangne, ka sdang na ïing jong phi. Kumno man la ka sngi, hato phi aiti ïa la ka met jong phi kum ka jingkñia kaba im ban mane ïa U Trai? Ban duwai, ban ai ka por na ka bynta ban pule ïa ka ktien ka jong U Trai, ban concentrate. Haba aiti ka met ka mut phi hap ban aiti bha te. Ka met kam dei ban ai daw. Bunsien ka ai daw. Sngew suiñ ïa te. Heini por than sngew i bun iñ doh, sngew iñ doh ïa te. Ha? Ai daw kane ka met te, ai daw. Kam ha kata ka por phi, kam un leh phi. Kum ha kata ka por ngi dei ban aiti, kynmaw ïa kane. Ngi hap ban ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei da kaba ngi aiti ïa la ka met ka jong, ka jingkñia kaba im ha khmat ka jong U Trai. Nga bunsien, ha, ngam ong ha ka por kaba la tlot palat, te ym lah shuh te ban wan. Kumba i lok phi ïohi, khlem ïohi, namar ba ka la tlot palat, ka don ka jingpang shimet, bad kiwei pat jingpang khyndiat khynsoit. Namar ba i wan buh ruh i khun, don ruh kata ka jingdiaw ha ka mynsiem na bynta i khun, namar i khun jong ngi ym pat ju, mo, i don beit bad i, na kata daw ka don ka jingdiaw, te nga tip, te nga shu ïeh kumto, te nga duwai, hynrei nga tip i dei mlu mla khyndiat, hynrei ha i lah kham bun, te ym lei lei. Ym lei lei. Tang ba nga ïohi bym long te ban wan, namar ba dang khia palat. Te hynrei nga tip kam lei lei katu. Okay? Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ki don ki jait jingeh kiba ngim lah de shisha. Ngam kren ïa kata. Ïa kaba ngi dang lah, ngi hap ban aiti la ka met kum ka jingkñia kaba im. Okay? Tang na bynta ki daw i kam i barit, ngi pep noh, ngim nud ban aiti ka met kum ka jingkñia kaba im. Nga ong phi, lada kum ha kata ka rukom, U Blei un ym shym sngewbha ïa ngi. Hynrei lada phi kheiñ duh ïa kiei kiei baroh, nyngkong ngan buh shuwa ïa U Blei. Ngan aiti kane ka met jong nga, ngan aiti kane ka por, aiti ka met ka jong nga ha khmat ka jong U Trai kum ka jingkñia kaba im. Ngan leit sha jingïaseng, ngan leit sha ka jingshah hikai, ngan pule ka ktien ka jong U Blei ha ïing, ngan shi ai ka por ban duwai, ngan aiti. Lada kane ka met jong nga ka tlot, don ka por ka tlot, ha kaba nga sngewthuh ka dang lah hi, nga hap hi ban aiti. Bad lada phi leh kumta, ngan ong ïa phi, kan dei ka jingkñia kaba im kaba U Blei u shem sngewbha haduh katta katta. Nga hikai ïa ka jinghikai kaba ong, ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Na kata ka daw kane ka met jong phi, lada ka kwah ban sngewsih, ïaleh tyngeh ban kmen. Ong shisien, ong amen. Lada kane ka doh jong phi ka ktah ïa ka mynsiem jong phi namar u ne ka nai shong sha kyndong, ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei. Ym dei ïa kiwei. Hynrei ïa U Blei. Focus beit ïa U Blei. Na kata ka daw lada phi pynsngewbha ïa U Blei, u ai ka jingkwah ïa ka dohnud jong phi. Ym boi batai shibun, phi khynnah samla la tip phi. Ha? Ha? Ai ka jingkwah ka dohnud jong phi. Na kata ka daw, ym dei tang heini, ïa miat heini, hynrei khamtam lei lei heini dohnud. Praise the Lord. Ba nga ïaroh ïa U Trai. Amen. La toh trai phi sngew phi kam trai phi ïa. Ïaleh tyngeh pynjemnud. Oh, jai, wow. Ïaleh mai khon. Ha? Ba la mih leh tyngeh phi, dang mih, ku jeit ku skere. Da pynsih ka ïa ka jinglong mynsiem ïa phi. Okay? Ha kata ka por ko trai bieit, ha por wa dukhi phi, ha kata por to ïaleh tyngeh phi. Ïa kane ka met ïong phi, ka met ïong phi na ïa ma ma kwah ko. Kwah ai chok kata phi man ka sngi. Kwah chok bor kata man ka sngi. Hynrei hap aiti phi ka met ïong phi, kam ka jingkñia u im. Trai kane ka met ïong nga. To ko u ïa u iti ïa ka met ïong me, kam ka jingkñia u im. Nei te daw, bha u sngap. Okay? Hei thaw sngewsih, bha leh kmen. Naba ka jingkmen ka ïong me man ka bor ïa ka jingim ïong nga. Nei te daw bha jied u leh kmen. Okay? Iti beit, iti, i wan u sngewthuh phi u wit, i u pynduh jingmyntoi ka ïong, ïa ka jingim ïong phi. Ham sngewsuk hei te. Ham sngewsuk. Iti ka met ïong phi. Focus beit. Ngan ïaleh tyngeh ban pynsngewbha. Ha kine ki jingeh kiwa nga kynduh leh, u leh tyngeh u pynsngewbha ïa me. To hi ma ini wa leh u pynsngewbha, lem to u leh tyngeh. Oh. Okay. Lem to u leh tyngeh u pynsngewbha. Hei te na hei te. Best bha. Okay. Praise and worship nga kwah ïa phi. Da ka burom ïa phi. Ïoh ïa ka jingleh bha ïong phi. Tangwa nang pyrshang wa leh tyngeh. To hi ma i wan, wan slem wan. I wa pynsngewbha ïa U Blei. Lem to pynbiang por. Ha? Ïaleh tyngeh. Lem ïaleh tyngeh phi te. I ju, i ju, pynïoh phi phet phi. I phet phi u chakri U Blei khlem da em ïa ka thong. Khlem da buh ïa ka thong. Te lem buh thong te bru ju beit nothing. Mem ïoh phi u chini la. Nga kwah u ïoh ka chini phi. Dong phi smat ha bru grow. Smat ha bru grow lada ha la ka sngi. Ïaleh tyngeh u. U pynsngewbha ïa U Blei. Tang heini don pynkut oh. Nga ngeit skhem U Blei u kyrkhu ïa i next week. Tang ïa kane ka por kut ïa ka worship team sngewbha wan heini shakhmat. Hallelujah. Blei u kren ïa ngi ïa kane ka khubor. Nga kwah ïa phi ba phin duwai ha la ka dohnud. Trai kane ka khubor kaba ngi ïohsngew. Pynskhem ïa ka da ka bor ka snam. Bad ai bor ïa nga ngan kynmaw ïa ka ha man la ka por. Ai bor ïa nga ba ngan kynmaw ïa ka ha man la ka por. Bad nga kwah ïa phi, kane ka long kaba donkam haduh katta katta ïa ka jingim jong ngi, khamtam lei lei ïa kita ki briew kiba don ka jingthrang, ka jingskliang na ka bynta ban pyndon burom ïa U Blei ha ka jingim jong phi na ka jingkyrkhu kaba phi la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Namar phi kwah beit ban long jingkyrkhu ïa kiba bun. Na ka daw, don na pdeng jong phi phi don kane ka jingkwah ka jingangnud. Ka dei ka khubor kaba pynlong ïa nga ba ngan long kumne. Nga practice ïa ka. Na kata ka jingsngew bym long jong nga ha ki por mynshuwa nga sngewthuh ba ngam poi thong. Hynrei pleng ka don ka ktien ka jong U Trai kaba ong lada pynsngewbha ïa u ai ka jingkwah. Nga focus beit hangta. Haduh mynta nga focus beit. Nga kwah ïa phi phi pynleh kumta. Ha la ka sngi, ha la ka sngi focus beit. Nga ñiah kali ruh, nga puson ban pynsngewbha ïa U Blei. Na kata daw, kane ka por ki khun ki jong U Trai. Ma nga bad ma phi. Lada ngi practice ïa kane, jingmut jingpyrkhat jong ngi ruh kan long kaba beit. kaba pdiang hun ha khmat jong U Trai. Amen. Bad U Blei ruh u sngewbang bha ban ai ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingpynsleh, ïa ka jingpynpaw ha ka jingim ka jong nga jong phi. Phi, lada u briew u nang beit ban focus, ban ïaleh tyngeh ban pynsngewbha ïa U Blei, un sa ïoh ïa ki dreams and vision. Dreams and vision, ki jingïathuhpaw kiba kynja bneng, phin sa ïoh ïa ki, bad kane kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Nga ïa lade nga ïoh ïa kine ki dreams and vision. Bad nga long kumne kumba nga long, namar ba nga ïaleh tyngeh da ka jingthrang, te ïaleh tyngeh ban focus ha kata ka rukom ban im ka jingim ban pynsngewbha ïa U Blei. Ngin sa dang ïoh shibun ki jinghikai, ka jingïadei bad kane. Ngam kwah ïa phi ba phin miss.